Kan ik Eucharist Bakhuid tong in Dubai nagabinda ban pin bhalang marwain but evangeline trani but kiching tumu ki baro i Dubai ru nagabinda Teresia Sujai nagabinda kajing jatai bam jukut men siam jongi Dubai nagabinda Alenia Diori Lamare badega Sngi kha jongi mendaka Sngi ba ka inga sembaro ka be kananga jingorku Irwai sang mas Bakhuid nomor lai spa lai punriu. Shadow of trying and killing God Badu. Shadow of trying and killing God Badu. Dajing knya Bakhuid Badu ling do. Kohiman ko para tongin Dubai daga jingay baka bor jangan ag Eucharist Bakhuid kanam pensay so yaga jingim jangi kamda mega jing tumo shimesh jangi ni bangaro ngidon hala ki jangi jing tumo kabang itrang shisha ka jingim jangi kamda me ha kene ka ayam Lent kabang ipin krayalade benrung ha ka Taïew Bakhuid nginang trang shishu yaga jingi do Jesu banginang imkuid bangin pin kreb ha nagabinda kaneka Pasca. But kum jurung itu Dubai nagabinda ki bapangi bashitam ngakar party piru ben Dubai nagabinda ka Bible convention hakane ka Sngi sai jain bakalong ka pasiso haka jingim jombaro ki bawan ben snga ben pin bait but pin biang ya ka jingim jonki kamta me don bun ki bawan ben plai ki pop jonki haka ni Sngi baka bor Jesu kanang saiso ha kerteng opa baru kon baru mensium Bakhuid Amen. Kajinga jungo try jungi u Jesu Christ, but kajingi jungo ble, lem but kajinga sulak jungo men siam Bakhuid, kindon, renka but pi barom, Renka but piru. Kohiman ko para, niyo jing mahapiki pop, tang haba ni pai shau Jesu, habangi paid ya Jesu, habangi puson ya kajingir spoon jungo Jesu, kajing shashi tom jungo Jesu, ngidang yo bor halor ki pop jungi. Ladangim puson ya Jesu ladangim pediang ya Jesu aka jingim ngimla satya ban light luit naka pop wat bara mangi ngilong ginom pop omdon wat iveru ba light naka pop tangina ko slai hala ka donut ka men siam ban ino ya ka pop baro ban kentait na ka pop jangi ba Jesu ni rap ngi ban benglut na do try dau try jang ka pop baro ka bangile man ka Sngi man ka kelipma Jesu bait map yangi site kud yangi nakini ki pop baro ki bangilale nga plam how blay badan board baro but happy ko himen ko para bangalale pop shibune da ke jim parkat da ki tin da ki kam da ke jingle klet da ke jingle palar chunga da ke jingle palar chunga da ke jingle palar bakrao e chunga namar kata ngakarpari ka Maria Bakhuid Kabaya isa ka teisoti, yaki angel bad kiri koi, bad yapi ko himen ko para, banduwai nagabinda junga, how try ublay jungi, ublay badon bor baro nisene yangi, barendala map iki pop jungi, unyalam yangi shaga jingim bam jukut. Amen. Triken rat ko blay, isne yangi, Triken rat ko blay.
to ngenia duwai nagabinda ke jing dumo shimet duwai bangin long ki bakam ribele kam kuid kam dame lemba ke nega jing buson ke jing shashitam ujisu kadang idang pen kreben rum ha ka Taïew Bakhuid duwai ru nagabinda ki bapangi bashitam duwai nagabinda ki bri badon ha padeng ki jing jinja nagabinda ke jing karla ka ba mochong ki nom pop duwai ru nagabinda ka Bible convention ha ka nega Sngi sai jain to ai hangi ngi karpad ko trai ya ka jing kongu bayaine ya ka mon jame ba to ai ba hagi Sngi jongi ki pait ki ba shakriya me kinla ban roy ha ka hok ba ha ka jing bun pait dau trai jongi Jesus Christ kun jame uba im ba sen sha renkat bad me ha ka jingelong ka we jong men sim Bakhuid uble junom la junom Amen. Kacing pulih na kitab cingkeng. Kelanong ka ba arpawe kedkot ka basaw ter hadok kandai. Ha kito kisngi ki Hebrew kilami na ulum har. Panyay linti syaduryaw basaw. Da ka bayay saudong kari edom. Pat kipad ba kila sngaw lang halinti. Ti kipad ba kila keren persya yaw play. Pat persya yaw Moses. Balay pilawan yalam no yagi na Egypt. Banyap hagari kenja. Namar ba omdan cingbam, bat omdan satya. Bat ngilas ngau jeli ya kani ke cingbam, kabam sok kau. Ti utrai ulapa da kip sending, hapdeng kipad ba, bat kilapo ya kipad ba. Hado babon ba ki Israel kilayap. Kumta kipad ba kilayawan siya Moses, bat kilaong, ngilalepop, namar ba ngilakren persya yaw trai, bat yapiro. Duwai hau trai po unveng no ya kipsen nangi. Kumta Moses ula duwai na kapenta kipad ba. Padu trai ula ong hau Moses. Tau uway upsending. Pat pengying ya ukum kanisan. Kat ubasyapu. Utang syupet ya unim. Kumta Moses ula tau uway upsengnor. Padu la pengying ya ukum kanisan. Balada upseng upo yaw no briw. Unpet yaw ta upsengnor pat unim. Kaktiin chong trai. Ngisong uyaw. Asam si spaar, umbarnyo spa kandai pua. Nidwai antifon baa. Kagiwe udlai, kandriu katnyo. Abang aku diambil
barang li jubab yagi Kinting kerteng utrai jait ben riu pasim berteng Abate pasion un ben pau labu rombleng Asya putrai genra Jing dwai ki barang li jubab yaki Utrai ukni sneka jing dwai ki barang li Badun om jui be ya ka jingker pajongki Asya putrai genra jing dwai ki barang li jubab yaki Ya royu try u Christ Jesus yang joy siap ka gospel jong ngalong ka jing sha jing ka pertei ong u try uno no ba bu janga undon ya ka jing sha jong ka jing ya ro you try u Christ Jesus yang joy siap ka gospel jong Utrai undon rengkat bat pim. Ringka bat kiru Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum yo anis. Kabrom habe kutrai U Jesu la kren ha ki pajsi. Nga ngan leit no. Bat pin ya wadi nga. Bat pin ya ha ka pop jumpy. Shaba leit manga pimla banwan. Kumda ki ju kila ya ong hatoun peniap yalade namaru ong shabalait manga pimla banwan ula ong haki pilong na tibian nga ngalong na jarong pilong na kane ka parte nga ngamlong na kane ka parte ngala ong yepi bapin yap haki pop jumbi namar pin yap haki pop jumpi Lemda pinget bangalong uta. Kumda kilakiliyabu melong uye. Ujisu la ong haki. Kumdo kumba ngalayatu hapi nadu bastang. Ngadon shibun ban kren shapang jampi. But shibun ru ban pendrem. Henry uta ubalapa yanga ulong ubashisha. But nga yatu hakaparte yakata kaba ngalayusno nawu. Kim shims auto ba ulakren haki shapang upa. Kum daw jisula ong. Yenda pela kintiyo shajrong iya ukun ubriyo. Te pisatip bangalong uta. But bangam jule eye dalade. Henry nga ong tang yakata. Haba kaba upa janga ulahikaya nga. Waduta ubala pa nga udon bad nga. Shim ino iya nga marway. Namar ngalle barabor ya kaba pensngabha yabu. Haba Ukraine kumne bun baki kilangait kabu. Ka gospel jong utrai. Kacingnya roy ame kris Ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ. Kadba ngila janba bad ka jingre ke paska. Bad ka jing shashi tom jungu Jesu. Kadba ngidam pin kray alade ben rung ha ka Taïew Bakhuid. Ngiyos ngo ya ka jingi kai ka ba kam kong san. Ngila ban nong ya ka jingi kai ka ba nong rim. Jang ka daw balay Jesu la shashi tom bad la shayab. Balay Jesu la shayab halor ka din bana. But ngiyos ngo na ka jimpule na ka kitab jing kain. Kumno kab kipahid Israel kila Lent yaw Chris.
kumno kila Lent ya uble. Kumno kila Lent ya ka monjung uble. Hangne kaktinu uble ka kran shay ka dar. Lada ngi tamsneng, lada ngi kinyum kadon ka jimma shirke ha ka jingim. Lada ngi tamsneng ya uble, bad ngi kinyum persha ya uble, bad kinong yalam jongu, kadon ka jimma ka ba shirke ka ba ap. Kenpu upsen yangi. Upsen hangne nadu kitab Genesis ngiyoi upsen ulong uksui. Nagatagadaw hangne ngiyusngo habaki paid Israel kila kren bain ya uble but kren bain ya Moses kila pinmensa yalate. Kila pinjinjar yalate. Kila yino ya kabor ya da jong uble but kila budno ya kabor jongane ka parte ha ka jingteling ilaban no kila lingkuit yalade na ka jinga e jong uble man gi por ni kinyum persha ya uble man gi por ni tamsneng ya uble man gi por ni yait light na ka bor penya jong uble ni pinjinja yangi bad ni yait chaka jimma hangning yusno haba kilastang ban kinyum persha ya uble haba kilastang ban kinyum persha ya Moses haba kilastang ban kinyum persha ya kieke baraka ba uble wala penbiang kila kerlalong ki balingkui kum u Adam bad ka im kilas no lingkui kimdon bor satya jong uble haba kilastang ban yang persha ya uble haba kilastang ban tamsneng ya uble nangta kay kabalajia kila expose kila sha ya ka bor perte ban sansariki minta kay kabalajia upsen ding lapu yaki bat kilastang ban kalon ya upsen ding ladapi tamsneng ladangi tamsneng ladangi kinyum persha ya uble uksud undai tiangi uksud unpu yangi sen ding kabamut kadon ka jinge serimro bad kata ka jimma kaba shirke kabala banjia haki bryu bam yat badu bale bam kongu ya ubale ladangim kongu ya ubale ladangi kinyum persha ya ubale ladangim ngeit ha ubale ka jingjia kaba kadu janga jingim jongi kalong ni hap ben hap ha ka ding dujok bad hangne ngiyoi ki paid Israel kila yakendu jimma naka liang jong upsen ding balapu yaki bad kila kalonia bad kane kalonka dakashin jonga jingtim haba kita ki paid Israel kila kalon yap baro ki bala peit yaki ki onkumno peit kadakashin jonga jingtim na marba pila kran bain ya uble wala penshitom yapi bad pila kalon yap bad nagabenda baro kita ki paid Israel se ki bampat kran bain ya uble ki bampat kran bain ya unong yalam jongi paid Israel kilastang bandong de na marba kilatim ya uble bad kane kalon kadaka jong shin jonga jingtim Henry kaya kabalajia haba Moses but ki paid Israel kila yam hakamato ble but kila tidia ka shadem ngila bakala ngila le popersha eme uble ula ang to pashna no yau upsen ding daurno but kila stang bansna we upsen ding ha bad kila penien haba ki peit kaya kabajia katasin pu upsen yaki kila peit ya kita ki sen renang bala peniang sen ding bala peniang hakamat kila lait loit nakataka bi jong upsen bat kila lait im haka jingtim bat naka jingtim haba kila peit ya ubale kai ka bala jia haba ki peit ya kataka dak kaba peniang dawu Moses kila ngeit biang kila snausi ya ka pop bada haba kila ngeit ya kieke barok ba ublay wala lena ka jingim jongi ki jingsniu kila khiar na ka met jongi
ka bi kala hiar na ka met jangki bad ka jingtim kala pet na ka jingim jangki bad kila yo biang jingkoi jingkia min dau jisu ulong upsen rnong na ka benda jangi la peniang ya jisu halor uding bad habang ipet ya jisu kai ka banjia hangi katasin ngipet ya ka dimbana kai ka bajia ka dimbana ka balong ka dak ka shinjang ka jingtim menshua ka kerla long ka dak ka shinjang ka jingkorku yangi bad nginget hab katasin banginget ngidang pen klein ya ka jingkongu jangi ka jingi jangi ka jingshania jangi bad katbang pen klein ya ka jinge jangi ngidang yo bor halor jangi ka bi janga pop kamino nangi ka bi jong upsen kan mino nangi ka bor yale jong uksuit kan mino nangi nakata daw ko himmen ko para bon gibri ki late mane uksuit ki late mane ya kinongkinia ki late bon gi kam kumne haba pi le kumne pidang sha ya uksuit ban dait yapi pidang sha ya uksuit ban pu yapi bad kan rum pen ban iya ka bi hapo jambi bi jong ka pop bad pin kerlalong kikun badawa dakading dujok katasin bangi tamseneng ya ubale katasin ngin len ya ubale katasin ni kinyum persya ya kinong yalam ne kap nong yalam hang ne kalong gabalang namar ngi kikun katolik kamdame ngi don gi bahalor kiba kiar hangi ya ka bor ka tiar ka hiar hangi kum ka hierarchy haba ngi don kano ke jingele ka persya ya kane ngidang sya ya upsen ban pu yangi upsen ding kabamud uksuit ban shim kabu yangi ban penjot ya ka jingim te ban light na kane kaya ka bang ide ban le ngide ban pala biang ya ka jinge jongi ngide ban ped biang sya ka dim pana ka yarap yangi ban pendim mai ya ka jinge jongi ban pen kuit yangi na baro ke jing snio janga pop sni ya na ka sni ya ka diimpana ka pelai lut yangi na ka sni yap ba ka pen kraw biang yangi kumgi kon jongo pelai na kata ka gospel ka kran shai kadar bad yan sa kintiu burom ya ujisu haka Greek habangi puson kai ka jimud lifted up ka bamud hipsu kane kalong ka tin ka pendon kam hipsu yan sa peniang ya ujisu yan sa peniang yaw jisu yan sa pinmipat yaw balay lempa ka jimmipat ngin sayo ya ka jingay ka jingkarku ko himen ko para ngimde ban sya yaw uksuit ban puyangi ngimde ban sya yaw bamen ban shim kabu yangi ngimde ban sya ya ka pop ban penjot yangi ngimde ban im ha ka sni yap pin ban ngide ban light na ka sni yap daka bor jongo jisu daka dim bana Bakhuid jongo jisu Christ but kalang ka daka shin jongo jinge jongi jisu be yit kerku kardo yangi perlai lut yangi na baro ke daw jongo sni yap bangindup yo ya ka bor name namar melong ka daka shin jongo jingkarku pen kuid yangi ko jisu na baro ke jinglong ka ba pelong yangi ban tamsneng yame ben kinyum percaya me ben yang percaya me ben yang percaya ka sain dur jame bangilang ki kun ki bakongo yame enya ro ya utrai Jesus Christ ko himen ko para tongin yang tongin plai ka jinget ka jongi nganget how play pa badan bor baro menong tau ka beneng ba ka kendo ba have Jesus Christ kun marwe jongu utrai jongi ya ubela puna men sem Bakhuid yau bela kana ka Maria te suti yau bela shale ben ka popon Dios Pilatus la sanat na yau la yap la tep yau la hiasha ki beya ha ka sni ka balai la mi pad ki beya la kiu sha bene ku shak shak monu play pa badan bor baro nang da wan pa ben bishari ki beyem ba ki beya nganget ho men sem Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingya selok ki rikoid ha ka jimma ki pop ha ka jimmi pa ka do ya ka jingim bam jikut amen Lai spark rapua. Na linkastem muso badabdo dak jong ka jingi jong wi
Akti jong mengi aiti Uter wana uding ike Dak jong ka jingi jongi Uter wana uding ike Dak jong ka jingi jongi Sim ku try sim yaki Ni ai ti lut ya la de Sim ku try sim yaki Akti jong mengi ai ti To ya duai ko himen ko para baga jinkinia janga bar jampi kallong ka ba pdiang hun ha u blai upa ba don bor ba ro To try pideng jing knyan ki ki jong pi na ko ta ka ching ro rom ka ching chu ka ching to ngi pideng parang ku chung baro ku lei ngiterwa ha me ko trai ya ka jinkinia penyasuk ba men snow sne ben map yaki pop jungi but men yalamru yaki donut ba artatin jungi da u Chris utra ai jungi Utrai undon renkad bat pi ring ka ba to kentiu yala ki donut ni ki teo ki shao try tongin aingu ya utrai u blai jangim ka chung hok ba ka chei dashisha kalong ka ba shonghok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokenrad koppa bakhuid koble badon bor bat bam jikut Nama lemba ka jingsha shitam ba penim jungu kun jame. Kaparte baro ka we kalanang ban pla ya ka buram bam jikut jame. Naba da ka bor ba pla junga dim pana. Me pen pau ya ka jimbishar jame ya ka parte. Bad ya ka bor junguta ya ubala sanar pana. Bad kumda kenran rengkat bad baro ki angel bad ki rikui. Ngiru ngi aingu aidem yame kadba ngi pen bana da ka jingkamen. Bakhuid you try Bakhuid you play keep on Bring back the take it down Ya kaburam jong me Ruayu sana shatron Ruayu sana kemput Ruayu sana you play Ngin duait aga jing rio balai bangin roy ha kajim kaboru men siam bakuit balong kikun ge bakongu balong kikun ge bangait ban light na ka jimpu jong upsen lam na ka jimpu par ka jing dait par ka jing tenju jong uksoid ni ai tiru yaki bayit batoin jong i baro babaro kin dip pen trio ha ka ben peit ya jisu bala shasanar pana hadar ka dim pana Dashisha melongo bakhuid kotrai katemei jong kajing koi barro. Namar katangi karpadia me topen kuit pen kantang yakini kijing tarwa jongi daka bapayo men siam jame kum ka umjer halo jonki bakin kalalong yangi kamet barkas nam jong utrai jongi u Jesu Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang yaga chingsha shitam ula shim yaupu badaka baingu yame ula kedia yavu badulai halage sindran u ong tushim batobam nakane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naka benda jumpi
Aka ju kadu kamendala le abam ula shimia ka kuri. Badaka ba ingo biang yame ula ayaka halagi senran uong. Toshim bato dina kane pi baro. Namar kane kalonga kuri janga snam janga. Janga jutang bati mai bad bam jukut. Yaka ben pen mi naka benda jumpi. Ba naga benda ki babun. Naga benda ka jimap yakipop. Tole yakane ban kan mau yanga. Kasnam bakardor jango Chris ta pen koi yangi. Pen koi yake men siam hardim pen koi. Pen koi pen kia yake bapangi bashitam. Yada yangi na ubamen naki kalam. Kajimaya jongka jinget. Kata sin bangi bam yune upu Bagi dina kane kakuri Ngipen braka jing yap jong me kutrai Dada du menwan Namarkata, ngi kiba pen menda ya ga jingia bar ga jimmi pa jungu. Ngi tarwa hame ko traya upu janga jingim, bar ya ka kuri janga jim penim. Ngi da ingu aidem, namar melanyo yangi kiba bit ben yang hakama jamme bar ben chakriya me. Da ka bas nge varit ngi karpadi me, bangi kiba yo binda hakamet bar ga snamu kris, ngilong kiba la pinyatali kawai da umensi em Bakhuid. Token mau ko traya ka balang jamme, kabala priyang hasatala ka perte. But penjana yaka haka jingin, Renkat badu Francis upa Bakhuid jangi, Wilbert Marwain Bishop jangi, but baru kiling do but kirinium. Takan maulam roy ki himen ki parashin rang bat kinde, ki bela yutia da ka ba krmen yaga jimmi pad. But ya baru ki bela klat no haka jingis ne jamme, top diang yaki shaka jingsha ka kama jamme. To yisne yangi baru yangi karpad yami, Barenkat but kamaria te isu di Bakhuid ka kami jangobale. Ujaso Bakhuid kurim janga, ki apostol Bakhuid. Francis disease Bakhuid, but baru ki rikuid ki bela pen sabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit, ben ya ben dalem hage jingim bam jukut, but ngini ra but pen don buram me da ukun jamme o Jesus Christ. Davu lembadu badhavu. Kallang hamayu blayu pabadan bor. Hage jingilong kaway jangamen siem Bakhuid. Barok buram bat ke jingero junom la junom. Amen. Kohimen ko para ngilong kibaduna harukam henre ublay ulang bayisene. Tangina ngaiti ag jing ang no jungi baro shaka bor isene jungutrai bangindup light na baro ke jing ma ke jing sir bangindup lang kikun kibatip sngi kibakongu ya ublay. Iduwairo na kabinda ka Bible Convention, iduwairo na kabinda ki jingkala ka bamur jungi nompa kopa jungim ba habening kalong ka Bakhuid ka teng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendo kumba habening to ayingi minda ka jimbam jungi ka bahala kasni batama hingi hirengkang jungi kumba ngirungi map ikabeles niyo yangi badwatelam yangi shaka jimban shoy and right up light yangi naga basiniyo top light yangi ngi karpat ko try na ki jingsiniyo barra haga jing spoon jamme, toy jing suk jing sign hagis ni jungi. Knamba daga jingerap ka jingis ne jamme. Nilait bara bona ka pop, banginio jingedan ka jing jinjar bara. Katbangi dangap ke melendi aga jingaramen Bakhuid, but ka jingwan pa jungunong penim jungi, u Jesus Christ. Namar ke junge kalong kaima, ke junge ka bor ka bram, chinam la chinam. Kotrai Jesus Christ. Me ubela ong haki apostol jamme. Ka jingsuk nga I happy, ka jingsuk janga nga I happy. Wat pe digi pop jangi, henry aga jingay janga balang jame. Para haka jings bun jame, tai haka aga jingsuk but ka jingatali kawe kat kum gamon jame. Mame uba im badu basansha, junom la junom. Amen. Ka jingsuk utrai kandon, barabo ringka but pim. Ringka bat fi. Dap daga jingidu Christ, tongin ya ingut markelia. Kukun lang brodu play, make it keep up to yourselves in
hakami ukun lambro jango blai hakami bakit no ka pop janga perte so kita ki bala kor ka jingawai jango ukun lambro Long wisdom of common room for a ying janga, the wisdom like a king, come and seem janga, Sakia he. kamet rasnam jango kris kan riya shak jini bam chikam Kotrai Jesu, Isngu Yame, Namarga Jingir Sport Jame, Mamelom Sain Renam, Bavingno Gajing Tim Janga Pop, but Kabi Jungup Sain, but Kabuis New Jungu Bamai, Lembaga Jing Shayab Jame, Habangelayo Pediang Yame, Haka Communion Minsiam, but Communion Bakhuid, Haganegi Eucharist Bakhuid, Karkoyang Iko Jesu, but Vengluk no, Yaki B. Jangka pop naga jingim jangi, but ben koi ben kya yangi, naga jingma jangka jingia, kamda me kamet kapar jangi, karko kardo ya parrogi nigi kon, ke bashim menda haga nigi Eucharist Bakhuid, dan don ki himmen ki para, ki baduai menda ha online, karko ya ki jingdumo jangi baro, pen gantang ya ki inga sem jangi, pen gantang ya ki kon ki te jangi, pen gantang ya ki kam ki jam jangi. Pen koi pen kia ki ba pang ki ba shitam na preng jangki kamda me ki ba tiah ki hospital ki ba bu jing dumu karpang na ga benda ki jing koi jing kia jangki ba ir ba coin Jesu kner ka ti jame halo jangi ba ro but menang ki jitno ya ka bi jang ka pop but ka
kejit no ya kapi jangka jingiam naga jingim jangki kerko yaki ada yaki sumar yaki penkantang yaki haka kerteng jame Jesu pelai lud yaki haka kerteng jame Jesu pakinang yo jinglai loi de kotrai ai bor yaki hallelujah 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 Jesus, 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 ben guiding, Jesus, ben guiding, Jesus, ben gliding, Jesus, percaya bara ke pop, hallelujah, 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 Jesus, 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 tayangi vai pai vai tayaki inga sem jangi bara, tayaki vai batoin jangi bara, hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Kohimen ko para tongin duwai naga binda ke jimpen jempura naga jimpen chitam shipor how news nem jubilee koppa ubaha bening to ai baga jinge mamela ai gangi how kun jameu Jesus Christ u himmen jangi bad baga leading janga jinge spoon kan klang haki donu jangi daw mensiam Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ga jingkermen bala kerku naga binda ke jingwan janga ki ma jame to ai baga jinga e jame kan pen kala dur yangi shaki nong lur lingka bam ju shamtai pen bet yegi sampai janga gospel to ai baki to ki sampai kan pen kala dur na shapo yaga jait ben riu yaga parthe mariam baroka we ha ka jingkami lendi batikana yaga bening batimai bat ka parthe batimai haba enda yegi bo janga bamen la bengno ka burom jame kan teng shai junam to ai baka jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jingkarmen ya ga jingang nur ya ki tiar jingkan show happening ai baka ta ga ju ka jinga e kan pinsa priang ya ga jingkamen ba jingsuk jangunang sius pa jangi satala ka parte shame ko ble jangi bala karku junam kan longa buram ba ka jingya ro junam amen ko pa jangim ning kan longa Bakhuid teng jame kan wan ka hima jame kalonga mon jame ha kan dau kumba habani to ayang imenta ka jimbam jangi ka bala lagasni pada map ingi kren khan jangi kumba ngiru ni map iga beles niu yangi pada wat elam yangi shaka jimpen shai and right up light ingi na ka basni amen ko blay ko maria ka bala ta ka jinga e try don bet pa ka kuya pa na pre kinte pala ka kuya sopo jom pa Jesus ko Maria Bakhuid ko mi jong play duai na kabinda jangi ginom pop minda ba ka por ka jingia jangi amen ka buram au pa do kun ba men sim Bakhuid kumba ka lang ka pamini kong kum ju minda ba bara bo chinom da chinom amen tong in ya duai to ai ngi karpat ko blay badon bor baro ba da ka ba yai wat baro bor ya kai ka ba kencha blay ngilong ki ba shong hok ban poi shajan jong ki jingai snga ba na bening dau Chris utrai jongim amen utrai undon rengka bat pim nguya ka kli jambi karpadi ka jingkor ko na utrai ko blay me bala jit ban kam isune ban ya ka ba bitar ya ki tu ki ba kermen khame to ai ka kiringe jame bakin yam sosi shisha naga binda ka kam sniu bakilale bat kumda kinlong ki ba shong hok banyo yaga jinga e jonga jing tengan jame dau Chris utrai jongim amen blay badan bor baron kar kuya pi upa baru kun baru men sim Bakhuid amen ya lesuk ban pen bana ya ku bar ba jong utrai daga jingim ka jompin isavo ya ko himen ko para nado men daga Sngi ngidang ai ka jimpen kre naga benda ban plai ki pop ngidang ai nado ki ya ka video min step kalong ga jimpen kare naga benda ki briu kumno ban plapop ban puson parla ki pop te nga karpadi pi baro ki basngap yenga banang sam yakane shaki himmen ke para shaki group chompi ke badona ki parish but kum juru ku status yakato pilaben wad yakata link na ka YouTube channel jongi but pin boyno kane ka jimpen kare ban plapop ha kane ka yom Lent ka jing tumu jong ha baro ki himmen ke para don bon ki himmen ke para ki bam nang ban plapop lese inda ke la hela sanru kane ke video kan yarap tengilong inang ai ya ki video serious
จิมปลาปอบจิมเป็นแครกจิมปลาปอบ1 2 3 4คุมดาเปล่ามันวาดเอกตัววิดีโอแชร์ปัดคิเวขลังกจิงยารับเอคิเวรูขนมบะคันนี้ขลังกปอร์บารองิเดบันยาสุกบาดูไตรบาดงิฮับเป็นแครบะเป็นปลาปอบ Nomor san punyo. Tuhan sunong silspa asya bukot yapi Tuhan sutrai Yesu Kaburam hau kupa berku namun siam Bakhuid kumpa kelalong ba menengkong ujung tang berabor junam la junam amin. Inyaro yotra Jesus Christ junam la junam amin.